Thank you. I'm here with our leaders of the NPP party from Mylliem Block, Bah Gilbert and Bah Wanda, who's our general secretary, and they have just submitted a memorandum about the concerns of the people of Mylliem area regarding the diversion of the forest land to the Air Force. I would like to inform Bah Gilbert and Bah Wanda and all the people of Mylliem area that this proposal for diversion has been, you know, studied, and we are very, very clear as a government that all these protected forests which fall under the forest department, those are very, very critical catchment areas for us, and we as a government, we have no intention, let me state this very categorically, we have no intention of diverting any of those protected forest land to the Air Force. So I would like to assure the people of Mylliem and the people of the entire Upper Shillong, because that protected forest area affects all of them, that we have no intention of diverting that forest land or giving that forest land to the Air Force. Bah Gilbert, you would like to say something? Yes, sir. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka NPP, kum working president, i secretary ba hangne, ngi ai khublei ïa i Sir James, iba dei minister jong ka forest, ba i la kren shai ruh na ka liang jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka jingpaw ki huri hura ha ki kot bor, ha ki media, ha kine ki bnai kiba la dep, shaphang ka jingong ba ka forest department ka mut ban die ïa ka jaka sha ka Air Force. Te hynrei hadien ba ki la mih ki kynrum kynram kiba bun bad ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Upper Shillong Mylliem, ki la don ha ka jingsngewsheptieng, khamtam kito ki shnong kiba marjan bad ka Air Force. Te na kata ka daw hadien ba ngi ruh na ka liang jong ka party NPP jong ka Mylliem Block ngi la shim khia bad ngi la ïakynduh ïa i Sir James bad hangne ngi la ïoh ban kren shai lyngba jong ngi, ki la ïohsngew khnang ba kan ym don shuh kano kano ka jingkynthoh hadien habud bad kane ka jingpynshai mynta ka sngi kan long naduh mynta ka sngi, naduh kine ba dep, bad kan ym don shuh kum kine kiei kiei ban nang jia namar ba na ka liang jong ngi ruh ngi kren shai bad ngi kum ka party ruh ngi ïai bud dien bad ngi la sngewthuh shai ba hadien habud kan ym mih shuh kiei kiei bad kane ka jingmut na ka liang jong kino kino ki kynja ba kwah ban shim ïa katei ka khlaw kan kut noh syndon bad kan ym don shuh kiei kiei. Namar ngi donkam ïa ki khlaw, ngi donkam ban pynneh ïa ki jingsah ki um ki wah, ki tyllong um bad ki jingtynnat jong ka mei mariang.